Pait itu dei ïa psaiñ nga itu. Tu ai chna bi man kha so sna ma. Kha jak tang. Tele kdo sit na sa itu. Tele yang phlang le kdo ïa hini bynta kdo u phlang long met. I ong long met ta tim ti ba sa. Te la na mait bi le yang pynjoi phi ma. Kha jak. Tam ti ba chi ban thu dawai ya. Ya smat bha go ya. Oh, tu phone da chap phone ma. Tha da. Ta sma ya wi lok wa sok da tulun lai sdet ya. Ah, kut ya phlang. Ti ti. Ni phlang sister ni kut da. Kdo yang sa diwi. Tawa kdo ler da nong. Oh, lai kut ne to kam hini. Ti da a wa tanai. Long met kdo mar dai ma da ne nong. Te mar kdo sa ni long met. Te kata sa da rat dai. Lum mala. Tang wa mem sñiaw de wa kjut re go. Ring ada. Kdo yang wa ni. Te sa tama paralok ïarap wan. Ïa ong lang wan, ïa comment wan. To dang ne dait ïa u psaiñ ïa dait first time dang ne. Chi katu tu ïa wa dait. Chi katu la nga ba ju kem nga kem kem ngam tu man na por rep man na por thung kba ngam tu kem kem nga rem. Le kti ba. Tang tiap le tiap re. Su su daw pin wa wa chorong deng dan. Dap oi le sngi ar sngi dan. Ïa pa ko. Te sngewbha ma paralok ïarap share kane ka video. Cha ki paralok yong phi. Kumto tho jela ra da phi le ïoh ïa ki saki da phi te la pait. Dei tut bynta. Te dei te khublei shibun paralok. Sngewbha ïarap share kane ka video. Te nga ma cha ki paralok yong phi. Tang kane khublei shibun.